Iro itrai sesien pat ngai play pi paro ha kerteng ke badun portam ke jong jisu. Da kan ke video ngekwa bangan betai ya pi ya ke jing mentoy ke jong udowai bipi ubangi ngipen mi. Te ki ju ong barabor bandi dawai bipi dawai shini thach namar ba habdi baro shi jing em. Te hanre ke bas ngausi kalong ba habdi baro shi jing em bat kapen kia nak away ka benta bat kapen sniu pat nak away ka benta tiki ni pat kita wai ki bangi pen mi ni em kamot kalong ka ba dan jing kta ken kamot ada piyai di kalong kumba piyai thiet so kapen bahai ka kwat ka kia ya pi te kamot kam don jing kta ai ru em te kamot ba kade kata ken ka pas ngau tenan te le se phim kwa ba phindi lenter pat te pila bandi no tengkat ruken lane hajaka phindi man ka sngi onda pila sngot ho pila kia di no tang arsien lane laisin stiyo namar ketu de phidi kamento ye phi namar long kumba phithet so long kumba phithet khaw long kumba phithet jhur kamot ngi te na ka banta ban bha ka sne do ngi le kumno ngi bam so te kamot bangin kedang ka po ngi bam ja kamot kitu kidi ki batte te ki bom don jing kta te kidi ki bom don jing kta la ngi penlut pisa kamot om leleng hares ngausi ki dawai ki ba ngi hab bandi namar bangi shitom te hare da di shidi pat ka kta ka kwat ka khia kata ken ki dawai ki ba pensngausi ken bakwa ban e no tang steng por te kini ki dawai jongi pat kat ba pinang di kamot kanang baha ken kanang mentoy namar ba kapen klanya ka bormet kapen yat bet iki thit ki jaw kapen khoi ya ka kpo pen khoi ya ki pen khoi ya khlai bat kum ta ter te kamot ka mentoy ba ken te new de wai bp jongi ha ka jok por u yarap ya ka bp ha ka jok por u yarap ya ka gastric ru te uni u yarap ha kata ka benta te dadan mau ru uyarap hi uni udwai bp uya dai lang hi te ubaya dai pat na ka benta uksang badan mau ha uksang ha kidney bat ka gastric kadon hi na ka wei pat hi ka dawai ka ba ngala tho bet kumut kum to da ngala tho gastric plus bp lane gastric plus dawai mau lane gastric plus kumta te kamut phila yu i hang tu bakaya rap lang kaya dai lang wana bang bangam dan kita kajing pang umlong bangan di ya kani henry kamut kaya rap lang tampak kini kim don jing kta ru em henry kipen baha pen ban kipen pengat e kamet ka phat ka jong phi te kamut ka baha ka na pipenan kami kini kita wai ki jongi te ngi pen mi kita wai mau ki badon hak lain ne hak sang ne te kita wai nyang so pen te ngi pen mi te kidon bonjat hai kita wai ki bangi ngi pen mi te namat pran phila ban yo na sora te na po jowai te na po nongston te shawai klampat yo ban pha te la shai ka sngi ka dei sau tarik la dang bakla te ngan sara uni udawai bp khambun te shepo matran namar ba men hakini ki sngi yo ra tang khndian te u yarap ha hi te phila ban shufon chwa ban phone nga onda phila yo itu kita wai ngan tai phi kumnu ba phin penan kami itu kita wai ki jongi tu number phone jongi pra arsan pra not ar nyo saw pra arsan pra not ar nyo saw te ngi ai kita wai beniat ru ba penja e jing smashin tur ba penja e jing tha ki beniat ke jing khi ka jing sei ki do beniat te dawai piles te kita wai pangmat kita wai jak tha kita wai penja nyo le uhena ubaya dai bet naphang na kam ta jong no ru te la da phikwa ba u nyo jong phi on nam ha panan kam do powder pan singe jing ha ba ko pniang te ka sabon slek le ru ngi bo ka sabon sai khmat ru ka bes ngi bo ka night cream ru ngi bo bat ki sunscreen ru ngi bo te kita wai jongi ki te ki ba amdan jikta ai ru em te na ka benta ka buram ko jong play yaro itrai